To sa sisin pat mendagas ngi nginia let biang segini gijing hikai kiba ngala sedang keren menta ya gini Jingpynshai kabiyadai bat ke Jingaiei bat ke Jingpynshai ha kabiyadai bat ke Hukum. Ngan ong biang ini gektian ngam kwa setia baniang ha jaka kabangan tan siliang ia gektian ke jomplay ngam kwa arungan ia de jing sngau ni dah kebangabat ia jing hiar peteng ne bangan yang aga jaka ga banga sngau tho bat banga labiang amdan kam ia jing shasho ya ngam yang hangta ngakwa bangan puli ni Bible bat ngakwa ro bangan yo baka ega bo bleu pen pau bawat lada kataga banga sngau tho menshua baka dei badai Henry hadian mga yo ina ga Bible baga dei ga babakla ngakloy ga ban kongo igata bat baniat sigata ga lenti ga boblay ko ban peni na magajinga lenti ga babat ublay kam dei ga batang shisen yat kam dei ga batang shisen sngot ho nginang kiu na ko ga por nginang shai na ko ga snem shi ko ga snem na ko ga jinglaw men sim shi ko ga jinglaw men sim na ga daw teng ki dan ki jing sngaw jungi ki bangi sngaw kumba ngila sngau tho mangiran gi jing sngau gi bobon bat kita gi jing sngau gi penlong ngi ba nginom tre ban ko ngu igaktin gi jongplay ban ngi persang ban tan ni igaktin gi jongplay shiga jing kwa bat shiga jing ne chingi te menta gi sngi kwa bangan ong fi gi gi por habanga kren gi jing hikai ngada penbor fi ngada kerpat gi gi por ba yakini ki banga kren da pet ba ki don shishane am gi igaktin gi jongplay namangayo I don gi priu gi ba don lupa ke tu ke jing sngau ba ke ega banga keren lesi kala don lupa ke tu ke jing ong ba ke dega ba bakla ke dega bamdei ngakwa age dega pot ba pin chong ba pin perkan ban puli bat ban penle jingmat ban da snap ye ke we ke kentien lada pi yo por ba ke ta ke banga keren ke don jing dei ne em ka dei ne em na ga Bible tinggal pen ikat tu kat ne ha ke tu ke voice message ke beladap haga Jingpynshai kabanga keren sipaga Jingaiei berga hukum bat ngalapelet jingmot sipanga hukum ngalapen ba lalum lang mola sum up ia ka hukum bro kawai hakilai teligi nongrim kabening kong kadai ka moral law lane kataka ka jing ka hukum kabiyadei bat ka jinglong jing im ka jong brio nang ta ka baar kabanga hikai galong ke ceremonial law lane kata ka hukum ke bangi haban le yaki jingle niam ke bobon nang tade ka balai ha ka hukum ke dan kane ke bangi ong ke judicial law lane ke civil law ka bakren sepang ki an ki kanon ki Jingpynshai ke bo bleu labo kerpang tang na ka benta ke jaj ben Israel te dei na kata daw ba nda ba pisau tho ban pia yaki hakini ki light ligi rukom ya ka hukum pinsa sngau tho kanu ko bangim dei ban bread bat kanu ko bangi dei ban bread bat don ki brigi bakhlem sngau tho I kata ki perkhat banganga persai ka hukum walit mut ang ne bang keren ang ne bang persai ka hukum haringa kwa bangan penshai ba pindup tip kanu ko ba dei ga jaj Israel kanu ko ba dei yangi kanu ko bangi dei ban pentrei kam bat kanu ko bom dei fi lada pipet kumi gane ga judicial law kabang ala pen fi gane ga jing ki hukum jong ka jing Jingpynshai kadar kabide ba jaj Israel fi lada pipuli ya gane pinapan ban sngau tho ba ya gane da pipuli ya gane pidipin tip ba apply ne em ngi menta hato lada ki khon jong fi ki le persha hato pin len thamau kam ya hap sugata hato lada ka poi ko por ka bapi hapan mo lada pile no no bakla bapi hapan siulo de kata barokhat hato kadan kata restitution ko baki ong ka ba ngila man ngimla shu e kata mdan shu bat nak ta daw ngidan kam ga Jingaiei ka jo play fi teng dan gi brigi bom skot ho e gini ki bat ngakren ni gani mdei banga ong ba ngapen ram pi lan me banga pen ksan ni ki am ngakwa ngi ne pet ye ki ka balong ka jing shisha jong ka tin ka job lay kata ka de ka banga kwa menta ga sngi bangan pen pi gani tangi ni puli khambnia menta ga sngi ye gani ka tin ka job lay ngakwa bangin de pet ba
ba ka banga puli na Bible nganget pinom than ngin puli Bible man nagisngi kambon bandop snot ho ia ka jingpen em ka bangi yo but ban snot ho sha ia ka jing ai ka jong play but ia ka hukum ka jong ka bo bleu la ai ka por jong Moses ngan ong si ong ia ka ne ka ba haba pi puli ia ka jing tho barobor ha ka Bible na kwa ba pinom si puli tangi wei di khot but bapin interpret igata but ngakwa bapin da puli lut ia ka brok wei ting menta gisngi ngan yalami pi hawat ngamla ngan puli lut brok namar bakan slam hare ngini puli menta gisngi ia ke jing tho ki jong apostol Paul nama u apostol Paul ude u apostol ngan ong biang eta kitin ude u apostol u bau blay ulada ai ia ke jing khat ka bekerpang nakabenta jongi ki gentle nakabenta jongi ki bamdei ki non Jews ki bamdei ki Jew ki bamdei ki Israel ni dei ki Jew ni dei ngomol bana ni dei ki gentle ni dei ki ta ki ba la nyau yangi bangi dei ki bamdei hok ka jingshisha andrei namar ka jingkentai jongi Jew ka jingpenem ka wan shingi but ni dei ban ai ngo you play bula say you no brio apostle Paul ubala ban yo ega Jingpynshai ubade ubrio jonga hukum ude Jew ude ubrio ba ubade ubrio ba tiplot ega hukum hande kumno ba blay ula penkala dori ega jing im jango but ula wanra ega gospel jonga Jingaiei shega jing im jingi kataga dei ka banga kwa ba pin shai ba haba pipude ega Bible namar ngakwa ba pin putiang ega nega jingi kai namar ngakrene fi nega jing tho jonga sto Paul nega tin ge jong blay tingine puli ega nega par kambon na si ni Bible ngin puli na ka city ke jong wap su Paul go butho shaginong Galatia ngani ge ga banga kwa ba bin shai ba na ka lenong ka ba ar ngini puli na khot ga khat santer ter tang ngini puli ngini namar bakan ya rap ipi bin su tu namar sheneng Ukraine Japan kitu ge jinglait jong u ge jing pini tho yelade shiki apostle bat ka jingmi jong u bat kumno ba ule cha Antioch bat hang to ga dan ka tu ge jingya ma ka jingya compromise jong gitu ge apostle bat u apostle Paul ule ban encounter ge tala ni ban yang persya ge ta but ndala dep igani usakren yagalanong ko ba ar na kadkhat ko basat khatsan tangini puli wong kumne ni kibalong Jew nala ka kinja but ki ba pop nagi gentle Ukraine lade upin gi Jew wong penban habang itip ba an pen ksan yo brio dagi jingle jongga hukum hendrai tang da ka jinget how Jesus Christ wat mangiru ngilanget hau Chris Jisu knang ba an pensaningi daga jinget hau Chris bat dagi jingle ka hukum na ba dagi jingle ka hukum an pensan ken ya ka wei ka do ru ngkwa ba pinyo I kene gamdai bakran manga kamdai bakran mano ka bakran wa absu Paul daga jingpin pau jong play Ukraine ladi wong ni kibalong Jew nala ka kinja kamot udai tenrai naga jinglo tenrai jo udai Jew umdai bo pop nagi gentle wong penban habangi de tip ba an pen ksanyo brio dagi jingle ka hukum pikata ka banga ngasngal ngo manadu kani ka hajar snem kabawa su Paul umi blay ula pen pau ba anam pen kesan ya nuru dagi jingle ka hukum andre tang dagi jingle how Jesus Christ uang kumlo wat mangiru ngilanget how Chris Jesus kamat wat mau badai jiuru ulanget no how Chris Jesus kenang ba an pen kesan yang dagi jingle how Chris barom dagi jingle ka hukum mapula bagi beliau ado menta ki kwa baniang hangta hakaba kabamla syuban pengsan ini kan mau ngam persya ego hukum ngan ong biang sejisen kadan ke moral law kabangi hapan ko ngo aga jingam pat ngakwa mentaga sngi bangan pensot ho ipi haga jingide bat ka jingpenem kabangi yo ngiklem yo shote daga bangile ega hukum anam peng sande ngi daga hukum
Udah ongkom nuang ni wang nabada ki jingle jongga hukum. On kesan ken ya kawai ke doru. On kesan ya kawai ke doru. Balai piti bu ongkom ta. Ngas tu abang apuli ni. Namar mdan de bala syu ban penbiang lut igi hukum bara. Mdan. Kala ati ubriu ba ula ban le lut igi hukum bara. Tang syu peniang igi hukum. Pilatip igi pop ang Bible. Bat ka pop igi hukum ka pensyait bori igi pop agi jing im jong briu. Ngayo iya kata ke jing thot na Bible. Ngayo iya kata ke jing thot na ni ke tien ke jong play. Baga Bible ke kren shai kum tahi gong. Kong ba mo ke tien ke jong play ke kren shai. Tongan puli na ke siti sigi nong rom. Kalau nang ko ban riu ke khol bakhat saw gong. Namar ke pop kanam dan bor shu halor jong pi. Naba pimlang hapo ke hukum. Henry hapo ke Jingaiei. Nakata daw ngakwa bangin ya puli ba ay gani siti jong Paul sigi Galatia. Hato nda bangirong sigi Jingaiei. Nilaban le pop kat bangiman. Hang taga dan kejing soto bakla jong gibubon. Bagi perkhat ba nda bangirong sigi Jingaiei gamot nilayo le man. Ngakwa ba pinda soto ba ay gaktin ke jong play. Balew ay ngi ke Jingaiei. Ka Jingaiei ka day ka tsnga panganong ifi. Ka Jingaiei ka baningkong ka day ka ta ka jing syams ngo bahano blay. Syu kat bakum ka jingla bat ka jing tibit jingi. U syams ngo bahay ngi balay na maru jisu wan chini ka pertay. Wan ban balut iga pop jonga ba jong fi. Wan ban balut iga ta ka jing tim jonga hukum baro. Wan ban balut baro ita ka jing tim ka badan ru adam bat ka im bat demo u kata ka jing pendep. Iga ta ka jing dawa baro ka bau blay kwa bat ka jing bishan baro ka hap alor jong u. Bat ndaw jisu wan chiga ni ka pertay. Uyap alor ka dingfna. Nga kwa nga nang fi u ay ngi ka jing IA. Bat ndaw ay ngi ka jing IA. Nga kwa bapintip ni ka way. Ka jing IA ka day ka bau blay syams nga bahay ngi. Bat ndaw syams nga bahay ngi habang nget iya ka ni ka jing yap ka jing mipat jong jisu. Ngiyo ay ka jing penim. Namada ka jing IA la penim. Bat nangiyo ay ka ni ka jing penim. Kan mau ka baar ka bang kwa ngan pensyaya fi ka day. Bat nda haba ang ngiyo rung siya ka ni ka jing IA. Kan mau ka Jingaiei kadai ka bor ka bapenla ingi banle ia ka bangi ngim jula banle naladihi na ga do na ga jingla briu jigi. Ndang ila yo i ka jingpen im da ka Jingaiei kata ka dai da ka jingai. Ndang ila putiang ila ngai bu jisu la yap bola mi pat ngiyo mat i ka jingpen im. Bat ndang iyo i ka jingpen im la pen kalaba mod ingi da ka jingkta ka jong mensim ko la pen khar sin ingi. Ndangila mat ika jing kapat bangila yo mat ika jing penim ka jong try da ngap ay ka nikaktian. U blay wa ay ka jing ay ban layu. U ay ka jing ay bangin la ban job aga jing ay lanti jingi. Banginom lepop. Bangin la banom lepop. Mday pa ka jing ay ka day ka ba ay lahat ingi ban lepop. Hara ka jing ay ka ay boring ingi bangila ban. Ya naman pisay lap ki priyon na baki. Le iki na ki priyo ki ong na ki ong ani kumlo pila ban le iki na ki ong MP day da ka jing ay. Balay naman ka jing ay ka day ka bor. Ka day ka ta ka enabling power ka ta ka bor ka ba penla yo priyo. Baun le iki bo blay kwa ka jingim. Naman dala dim la. Da ka jingle nampan kesaningi. Maday na kata daw walay mut ba bang kran ni gani bang persyai ka hukum hari ngakwa babintip bang ngimyo syu i ka jingpenim da ru. Kani ka Bible kaladap kran syai. Kong nabada ka jingle ka hukum an ampan kesan ken ya ka wairu ka do. Tangin dia pulilot i gani wang kumni. Henry haba sengapa mangini pulilot. Henry haba ngilayawat. Baan penkesan ngi hau Chris. Lada yang ngi hila siya mengilang ke bapop atau Chris ulang nong kami ke pop om kumta. Nama lada ngatai pat ia kita ki iki bangala penjot no ngapen ia la diu nong palat.
namar ngada ka hukum ngalayap ya ka hukum bangan yo yo blay usaong no ang lasa nar penaya ngalem baru kris kamat baro gitu gi ik berim haga jing im gejong wastu pola lasa nar pena lem baru kamat ulayap lem haga taga jing sha gejong kris penban nga im ndre omanga shu ndre kris ken u im nga maga taga banga im taga do nga im daga jinget ken ga bau kono blay ubala iet nga bo bala aitino ila de naga benta jonga pe wong kum no khat ka ba artwengan puli gani wang ngam penle no ya ke Jingaiei ke jong blay namala da ka hok kalong da ka hukum kumta ukris ulayap le no tanggani suaru nganget kala pensyai fi babin sngot ho ya ka hukum bari ke Jingaiei ngakwa bangan da puli bahai gini gilenong gidi khat bible bakan da pensyai fi da puli bahai gini pet gini puli na gelenong ka balai lesengan puli ndu khat lo bashif ho kana maganum slam na mangini puli jorong pi puli ya ke siti shigi galti ya gelenong ka balai pat gini puli khat bashif ho ka angkum ne namar kat ki balong na ki jingle jong ka hukum kilong apo ka jing tim ken namala tho long bala tim yo way po way ubom ya ine eki ibro bala tho haka kitab ka hukum ya ban le iki kadang ke jingtim lada pimla ban pendap lo de ka hukum kadang ke jingtim ta daw fi pia ba so tho ba balenga skren ga wen ship holo ka kan tho bangta bala da pimla ban le ya ga e ga bala bu hukum pia ba ka jingtim nang kita daw ka soong hang ni kat ki balong na ka jingle ka hukum ki long ha po ka jingtim klem de tip ni rung biang se ka jingtim jong ka hukum habangi persyangi ka ban baniyang biang hangta namar na pipuli bahay ka next tis gigalti ang nang kabaar ka mga puli man he uang kumni uang hagad khat bakat pranamala nga tepat itagi iki mga lapenjat no nga paniya la diw nong palat ngangit piso to ikata babaw jisu lawan layap ula aingi ki jingpinem daga Jingaiei ngi op diang ki jingpinem ada lang ilet biang ban tepat ikata ka bangingim la ikata ka bangila ngila mo kita ka bangila penpra ngiha biang haka jaka jong ginong palat ngilong guilty biang ngiha biang ka jingtim ta ka daw nai practice ia ka ega bapitip bapimla haba ka Jingaiei ka wan ka bapiyo daga Jingaiei piyo rong siya ka jingpinem ka bukraw uang ka dekat ka bakat way jong nang ka balay gal tiawang baan ng pensanya no inuro daga hukum kamadu blay kapaw siya na nababahok un da ka Jingaiei kinmaw ngiyo ega jingpinem daga Jingaiei anong pensanya no inuro daga hukum kamadu blay ti kata ka hukum kamlong na ka Jingaiei Henry tau bale yaki un haki dan gibro bam sutho igre kata ka hukum kamlong na ka Jingaiei baru tau bale yaki un hab imbe ka hukumi daga shanga fi man daga singi pi ko ban hangno lada pi ko ban aga Jingaiei pi ban sutho ka ega Jingaiei bala pi ko ban aga hukum pi ban aga hukum kong gumno khal bakhalai kong ukris ula sius pa yangi naga jingtim go hukum daka bala pelong uga jingtim naga benta jengi mudur teu jisu wan senga naga perthai wan man sius pa ingi naga jingtim go hukum la pelong uga jingtim adu ka tau blau i yangi mudur teu jisu bam tip eru go pop la pelong pop naga benta jengi la tim u Terkadang siap kordit alo gading fna. Terkadang selai lingkhoit yu. Terkadang sebom setiat sepenjenjar kato sesanar fna yu pedang jong kitu ki briu ki ba pop ki ba jot ki ba mo ban pen i bau yang ha pedang jong kitu ki arngot. Cisu berapa gana pedang.
Namar bau balut ia ke pop jong gitu baro. But piu iya kan ni jing shisha baka Bible ko ongkum ne. Long bala tim yo way po way bus dien au dien. Pi ka tu ka ba ka dak jong ka ding pna ka kran roi ka jing tim da. Uno no bisa as dien ka ding pna de la nyau yu ubu de ba ha ba ka jing tim. Ka de ka dak jong ka jing ka ba po ka ba le rain ka ba sang. Dino tagadawa so Paul daw kuran nga ding fnaw so ang haka shiti ga benung kong ki karin kal nang benung kong khat bakhat praw ang ka ketien ka banamar ka ding fna ka lang ha kita gi bejot no ka jing ibe ndre hangi gi be yo laj im ka lang ka bor jong play nga kwa bangan pen i fi ga ne matag sngi long bala tim yo way po way bro ubas dian ho diang balay kanang baga jingar khu Kajo Abraham ha ukuris Jisu kan yo awan lagi gentle. Bangini yo pediang igi jingkular yo mensim daga jingai. Fi ikani gede ke ketien ka ba krau palat aga Bible. Ngim yo jingger khu bangile ai. Ngiklem yo jingger khu bangila. Ngiklem yo jingger khu bangile ai. Ngi yo jingger khu namar u Jisu la bano iga jingtim. Bat habangi pediang yo Jisu daga jingai. Ngi yo arung shaga Jingaiei. Bara po jong Jingaiei. Ngi light naga jingtim. Bat ka jingger khu ga jong Abraham hau Jisu. Ka jingger khu ga jong Abraham hau Jisu. Ka yo awan siya nga bat siya pigi gentle. Bat ngi la ruwat ya ka ba niyo pediang ya ka jingkular yaw mensiem daga Jingai. Pinyo na ikat kata ka jing syakri blay ka ba blay ula iit palat yangi. Tong ini pet shushu gani gapor. Ngini pet shushu gani jing tho. Ngakwa ba pindas tadi se puli bah. Tong ini puli la lesing ngan continue gani nong balai. Deka ba ngan peni fi gani gapor na gani khat bar puai. Kani ru gani rap nganum puli na ladi nganum kran na ladi ngan peni bet nang ne. Bet ko ong kumno. Kalau nong balai khat bar puai ko. Hato kata ke hukum kaya persya ya kita gi jingkular jong play. Ujubab hiu ong om kumta nama lada ay ke hukum ke balaban penim. Lada la ay ke hukum ke balaban penim. Da shisha ke hok ke dalong na ke hukum ke. Henry ke jingtho ke la khangkhop ye ki baro hapo ke pop. Ba on yo ay ya kita ke jingkular ke banaga jinget hau Jesus Christ ha kita gi bangai. Ba on yo ay ya kita ke jingkular ke banaga jinget hau Jesus Christ ha kita gi bangai. Da pim yo rong si ke jingkular ke Jesus Christ. Tang ini puli susu ong komno. Henry habam pat wan kata ke jinget. Kemudian habang empat yo bania daga jinget. Ngidang ya daga jingle. Daga taiga hukum. La set yangi hapo ke hukum. Bala kangkop yangi siya kata ke jinget ke bansapan pawadian. Apso Paul bukuran ni gitu ki jiu ki pemensua. Begitu ki beriu ki apa ki dangdan apa ke jinget kampanuan kamut abau jisu 4-1 sekali ke pertai. 4 ai hangi pangin la bandrung se ke Jingaiei de ke jinget. Berapa 4-1 kita ke jinget. La set yangi apa ke hukum. Bala kangkop yangi siya kata ke jinget. Ya ke basapan pawadian. Kabamut ang sapan pawadian ke jingyap jong Jesus Christ. Payu thokom noang ni dekat bar sao. Kumta kata ke hukum kalalong kanong hikai jongi. Banyalam yangi syau Chris. Kenang baon pengsan yangi dekat jingai. Ka hukum kamdai te ka babakla. Ka hukum ka bau blay uai ban pen i
bangi ngidon kam ban ngidon kam yo Chris ong baik na kumta ngidon kam yo nong ya sat yo nong yo nong ya rap ngidon kam ya yo tau bani yang na kumta jengi namar kadan ngani ko hukum ke hikaya ngi ngi de ban le kum ngi de ban le am ne ngimla bada bangimla tingi yo i bangi dan kam yo nong panem fi nga sotanat e ko ga jing hikai ka banga nga yo i ga ne ga jing hikai ka jong wei brio bu on ka hukum ka lang kum ga yet kami ngidan kam yet man lang sngi pinu mi i la del da pim dan yet hare ka yet kam la man pen khoi kam la pen ba fi ga chu pen i badeng ta ka dau ble la ai ga hukum ban pen i ban ya lam ngi ban pen shai ngi bangi dan kam yo Jesus Christ kumta ka hukum ka lalong ka nong hikai jungi banyalam ngi show Chris khnang ba on pengsan ni ngi daga jingat andre menta palawan ka taga jingan da yo ba ka taga tien Henry menta balawan ka taga jingan menta ngila yo bandrung sa ga jingai ga jong ble daga jingan ngim long shu apo kanong hikai kay kanong hikai ka hukum ngam tip pidiang ni em ni ga khat bakreno abso polo ang menta balawan kata ke jingat ngim long shu apo kanong hikai namar baro ngilong ki khon ublay daga jingat hau Chris Jisu namar kat ki bana piye ki bala pen baptis hau Chris pila kup ke nyu Chris mdan shu julum ni Greek amdan shu marau ni balai lu mdan shenrang ni kan thai baro ngilong uwe hau Chris Jisu tila da pilong ki jong Chris kumta pilong usumbayo Abraham kinong yo patengken kat bakum kecingkular ngajus ngotanat bahwa ngapuli kini ki eki ai ngasotanat ban perkhat hadukat no bleu ia jangi muddur fi mentala dangi haban yang daga hukum ngine le akum no tarai lahi dangi haban le lo di tu jing le ni ambaro dangi haban ra lo di tu gimrat gimreng berkhat ban ajing kenya dangi haban not share dangi haban rakhilo di gitu baro pitim nem la danga krane le ga wayna gipom de tang ga wayna gipo don hadu lai po na ga gipo hapo ga testament ga barim madi ga tangim jukuran madi na ga daw ke jingim jingi ngila day pan sngongo palat yo blay bau ai hangi yo Jesus Christ badaga jingi ap chango lapan kesani bat ngiyo igani ga jingpenem day daga jinget yo ga Jingaiei ga joblay tinga kwa bagan pen isu shu ipi yo ga ga jingpenem ga bangiyo nasutunat ba yo gani namar ngayo ina ga Bible bawab su Paul u tho yo gini ga jing tho kiba pidon ka mana puli ba pet ngini puli shu shu yo gani mo ga jide bat ka hukum bat ka ne ga jingpenem ga bangiyo ngan puli na ka shithi shigi Philippi kala nang ka balai brokwe to gini puli ngam aw ya brokwe nre ngini puli adu khatwe to ligi khat wong kum ne haka bawai no ko para bange jonga to pin kemen no how try ban tho igi tagi ju api kamlong ka basitom yang andre api kalong ka papen scam pe wong kum no kiarno na kita ki kso to kiarno na kita gi nong le pasnio kiarno na kita ka ba share pitip ko mod yugane kiar nagi jinghikai ki buan ra biang ya ka hukum uang kum tade uang namal ngiken ngilong ka taga jingo share ki ba mani daw mensium ublay bat ki ba le kemen hau Chris Jisu bat ki bom shania hagado ngim shania jo ka jingla brio rengi kermen bet hau Chris Jisu bat ngi mani daw mensium joblay
Balengila balai kum tanamar ngio rung segini ke Jingaiei ke jauh play. Pej wong kum ni, mau ngin dia pulih gini nama ngadang don por. Wong lai la ngahi ngala banyo daw ban shania wara gado mod aga jing la brio. Oh, aga jing la brio jauh. Kani ke bong la ngahi ngala banyo daw ban shania wara gado mod la daga day wa absul pol ba un shania aga jing la jauh. Wong kum no yelo di pej udah kop ni wong. La daw nu we mod ban shania gado ngau ba khamtam udah kop tiang ni. Balai wong bala share yanga aga ba prasni naga kenja Israel ngade naga Benjamin u Hebrew nagi Hebrew sipanga hukum u Farisi sipanga jing Shirham u babebe nyaga balang sipanga hok ka naga hukum u baklem jing ram henry kita ki iki belalong ki jing mentoy nga yakini ngala nyau ka jing du naga bentau Chris hot shisha ken nga nyau iki bro bagilang ka jing du naga bentau ka jing ba ko tam jong ka jing tip yo Chris Jisu bo try jonga naga benta jong ngala du no iki bro ban udah orang ini kita nganyau senrum iki kenang bangan yo Chris des ngabamu yo kumno yo Chris tengene pule wong kumne bat baon syam yanga hau ubamdan ka hok jonga hi kataken kabana ka hukum Henry kata kepada kejinget hau Chris ka hok ka banau play de kejinget ngakwa ngini pej bahai ngini khot kendiat pindup syai wong baon syam yanga hau Chris ubamdan ka hok ke jongahi kataken ka banaga hukum ngakwa ngan rak biang ipi kendiat syagani kejikai Hi u absu Paul u ong baon syam yang u bom dan gahok jonga. Pi hadu menta sipun ba kibrio. Kidang yang haini kitien. Ibang idang yang hia gane ba ngidan ka hok ngila ban le hok bat bang idang yang ka hok la jong. Kata ke self righteousness ka hok la jong. Fi ang ni uang baon siya nga bom dan ka hok ka jonga hi kata ka banaga hukum la dapi pej uang sul polang ni uang ang teh neng uang siapang ka hok ka banaga hukum u baklem jing ram na kata daw usat ho igde ta daw sa ong ibre bi pule ba pule khambo ni gi jing tho namar pinum sung tho bi shim shi khat fi uang naga hok ka banaga hukum nga am dan jing ram henry menta uang ngakwa banyet hu ipi ba nga pendulut ikita nga nyaw senrum lut ikita baro kenang ba balayu nga yo Chris ba on syami nga ubam dan ka hok ka jongahi kata ka pana ka hukum piu ini ami kata ngala penite ngi gani ban penipiang ipi sisian ya gani pitep uang kumno uang hak siti ke jongki nongrom kalenang kabakendai uang kumni dekat balai po uang ayupan ngini ong bagi gentle ki bom julabe ga hok ki la yokot che ga hok what ia kata ga hok ken ke banaga jinget henry ki Israel ki Jew haba ki jube ia ka an ka hok kim shim la lap no ia kata ka an balai ubo ia kata tin naba kim shim la be ia kata ga jinget nrei ko banaga jingle nama ki la jintot auto mau ga jintot uita ujisu mau Pej usut ho kalau nang ko bisipo jongan isti si no rom ong ko para banget ke jing wai rega do no jonga ba jing duai jonga play nam ta ki Israel ko an penemiki ka bamut 4 penemiki balai naman nga flash pang joki begidan ke jing sno ram nam tau play re om kat bakum ke jing tip kim tip ya ke tang ini pule haba ki long ki bam tip ya ka hok jong play Hatu mentang sengidang dan sipun bagi beri bom sengot ho ke kata ke righteousness of God. Lani ke kata ke hak ke jong play. O na marah bagi long ke bom tip ya ke hak play. Ha bagi persyang ban pene ya ke hak la ke jong hi.
Kim simlapan ko ngo ila di haka hok ke jong blay. Namaru Kris ulang ke jingkut ke hukum. Namar ukris ulang ke jingkut ke hukum ya ke benang ke hok ya way pa way ubanget. Nang nak kata kedau. Tapi pulilut ya kene Brockway sisi nang rom nang ko kendai nang ko sipau pin sayo I hang ni. Bau keren siapang ke jingpenem ke bengiyo ya ke hok ke jong play. Mde chu ke hok jong. Dai hang tafi tapi pulilut ya kene sisi ke Filipita ngene puli biang ya kene ke banga rak hendiat episodien nama banga poi ha tu ke khat ke bawa supol keren ke ba uong kum ni ngan puli biang naga siti ke Filipil nang balai ke khat ke bakhandai ba on syam ya nga hu ubam don ke hok ke jongahi kataken ke banaga hukum ndri kata ke banaga jingai hau kuris ke hok ke bana ublay daga jingai ke hok ke bana ublay daga jingai. Pimlah cuma ni yang khabar jumlah bina mga la ban penbiang kata mdan shu ke jingle jingi gilang tang ke serdep jat khabar jumlah. Ublay wan ra yu jisu kwa ba un ai ke hok ke jong u blay jingi but ushim no i ke pop jingi baru ada ke hok ke jong u jingi. Usang kum no khat besi pau bak banganio itho yu. Bari ke bor jo ke jing mi pat ba ke jing slok ke jing sha jo. Habala pen seriye menga ke jingi hap jo. La kum no kan yo kat se ke jing mi pat na ke bayap. Kani ke dega tien ke belong kam kendian. Bon ba ngin miss ye ke jing mi pat na ke bayap. Ladang imut baniang ha ke hok la jong. Lani ha ke hok jong ke hukum. Ngakwa ba nong ifi ke ni ke par. Da pila kat no ro. Da pi bet kat no. Da pi biang kat no. Wat let yang ha kata ke jing la jong pi. Nama mdan bala ban bet kat wap supol. Henry unu priwo ang alan nyaw syndrome kita baro. Kenang mangan yo ayo kuris. Bawan syam yang au. Upam dan ke hok ke jonga. Henry kata ke bana ke hok ke bana ke jingai. Ke hok ke bana ke jingai. Duai meda ke sngibo blay un ai fi ke ketien. Bapinda syai, bapinda sngot ho. Mengiyo ya ke hok ke jong blay. Dia ke jingai. Ngala jukuran ni ke hok lesingan ngan sa hikai bahai ke ni menta. Bisu tu adukan nu kalau ke bekor doringi bengiyo rung segini ke Jingaiei. Bengiyo banlong ke hok jong play. Pim ngongu yo play kata. Bamangabat mapi mentang iyo ban rung segini ke Jingaiei ke jong turai. Ngan sipule pi kendiat hang ni ke ongkum ni. Ke siti ke baar ki korin ke lenong ke besan ke dekat ke baar huai ke ong. Namar yau tahu bam simlatip ke pop kemudu jisu. La penlong ke pop na ke bentah jungi. Kenang bawan penlong yungi ke hok ublay hau. Mudur ngiyo ke hok ke jong jisu bala penlong yungi ke hok ublay hau Jesus Christ. That we might become the righteousness of God. Keketian ke bekrau. Bekum tangin yo long. An penlong yungi ke hok ublay hau. Tuai mendaga sengiba pinda yahat nang serum kan mau kene. Bila pediang yu Jesus Christ. Bila rung siga Jingaiei, daga jingai. Ne pidang yang sa kata ke jingla baga jingbam la jopi. Kwa ba pin pediang kene. Pin IT la di show try. Pin yo yahat khamat. Om shu aga jing bitar ke joplay. Re ke jing syams ngobha ke jong try. Nganduai. Kupa gini ke pora play kat nuga dok nur chonga ke kemen. Bahabang ayo ban puli gini ke khat na ke ketien ke jame bat ban ya puli lang bat gini ke mensim ke bekodor. Aplay ngadang ngait. Bagani ke jing hikai ke bang keren. Ke bangi shimbe tik tang na ke ketien ke jame.
ai kan pelongi ki brio bikin nang ban pediang ki ketien jame omaniang ki jing sngau omaniang ki jing hiar peteng reban ko ngu ki jing shisha jang ki ketien ki jame batang kata ko try ga ban peniang ki khmat jame ko isngi ha kerteng ki jang chi sungi duai amen to blame kur khui fi ko bless you